Sur ki Nong Mawlai mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah bad jingpyndem tari ha Mawlai Shillong kum ka dak jong ka jingpyrshah ïa ka sorkar kaba la sngap mynthi ban suspend ïa ki heh pulit kiba la don kti ha ka jingpynïap ïa u dkhot barim jong ka HNLC. Ha kane ka sngi la ïohi ïa ka jingïashim bynta jong ki dkhot jong katei ka sngi da ka jingïaid paidbah lyngba ka surok jong ka Mawlai. Kine ki nongïashim bynta ki la rah ruh ïa ki lama ba la thoh, ka jingïaid paidbah bad jingpyndem tari. Ynda la dep kane ka jingïaid paidbah, ki dkhot jong kane ka kynhun ki la leit buh noh ïa ki tari jong ki ha kawei ka kali ba la pynïeng khnang na ka bynta kane ka jingthmu. Long kiba la kloi ban pdiang noh ïa ka jingpyndem jong phi hangne ha Mawlai petrol pump. Te nangne kito kiba la pynkhreh ki tari, ka don ka jingkyntu ba ngin rah ïa ki tari sha jrong bad ngin ïaid da kaba jai jai. Bad hangtei kan sa don ka jingïalang namar dei kane ka sngi kaba mynta ha kaba ka sorkar ka la phah ïa ka Deputy Commissioner ban phah show cause notice ïa hynriew ngut ki nongïalam jong ka Sur ki Nong Mawlai. Te hangtei phin sa ïohi aïu ngi ngin leh ïa kata ka show cause notice jong ka DC. Sa shisien para ri, longkmie longkpa kiba don ha kane ka dong ka thaiñ jong ka Mawlai petrol pump, la kyntu la kyrpad ïa phi ba sngewbha shim noh ïa kane ka por, namar ba lada phin ïaid kane shatei ïoh don bad jong phi kiba ym lah ban ïa don ryngkat. Te ale wan noh hangne ngin pyndep shuwa ïa ka jingpyndem tari ka jong phi. Bad hadien kata ynda suspend noh mardor ïa kito ki laiot ki heh pulit kiba set ïap ïa i Bah Shie ha ka 13 tarik u bnai August. Te haduh mynta phi i ba ka sorkar kam shym la suspend ïa kito ki heh pulit. Bad ka sorkar lyngba u Chief Minister ki la pyneh beit triang haduh mynta. Bad na ka liang ka jong ngi ruh kum ki Sur Nong Mawlai ngin ym pyndem bad ngin ym shong kli kti bad ngin ïa ïaleh haduh ba ngin da ïoh ïa kine ki mat jingdawa jong kane ka lympung ka jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïa sdang noh hi shisyndon sa katto katne minit ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Te nga shu kwah ban kyrpad ïa ki ïing na sem ba ngin pyndem noh ha khmat jong kane ka sorkar. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa ki nongïalam baroh kin ïa wan shakhmat, kin ïa ïeng lang, ngin ïa surrender noh ïa kine ki tari ha kane ka kali kaba ngi la pynkhreh mynta. Te ngin sa khot lang ïa ki paidbah kiba la ïarah la ki jong ki jong ki tari ba kin wan shim bynta lang ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.